Kinong lambat ki dekhot ka Aceh Holistic Awakening Movement kila Rakhe Kmen ya ka Sngikha Bahynniew jong kani ka seng hanong batura rengkat ka jingrai kut ban penurlong ya ka tura kum kanong batalang ka Meghalaya da ka jingkermen ban yo benta renti haki kampen roy nag benta ki pat ba kilom garu ya kani ka jingle Kmen ha ka jingdap news nem ka Aham haki kam syakri pat ba la penlong ha district auditorium tura bala syem benta de ki spangut kiri orang ba kinong yalam shnong bat kinong kershan ya kani ka seng u George Prince CH Moment President ka Aham ha ka jingkran ula kular banyak khun hadu banda yo lut ya ki jingdawa bakani ka seng kalabu hakmat ka Khhuborjylla ula pen kan mau ya ki nongrem bakani ka seng ka yeng bat yada ya ki pat ba Aceh man pen yo ya ki jingroi jingman ba yarngkat lang bat ban pen urlong ya ka jing sliang jong ki pat ba na ki lum garu ban yo ya ka nong ba talang hatura u Prince CH Moment ula kentu bat khot ya ki pat ba ban ai ki kiti jing kershan ya ka Aham ha ki jingale jongka ban kentiu ya ka jaj ban riu Aceh syaki kenjang bahajrong ha ka yo ka kot ka roi ka pa kumbalong lem ki wei pat ki than jong ka Meghalaya ula ong Sakan di kon tela chung nak kan gen. Jangan. We want